Saisin pat ngawan ra IP kan ka video ka blingkot akan ka por ka pementang ngan batai IP pang kan ka group ma ka jingmut jong ka group ka partnership for crypto meme coin ka de ka group ka bangi ngi kwa bangin form ya ka we ka community ka ba la kumno palat ya ka shispa arpa la ne shejar arjar ngut ki preu kat ki ba kwa banya don bentalang bat ngi de ka jing tmu jong ka group ka lang ba ngin pen khlan ya ka community dengan keren kendiat ke kata ke community nak bentak ke kripto kalau ke badan kamu te laong ba hakano kano ka kripto bon kibriu ki bana syabal ki jule bet link ba ke community dengan sabatai ke jing mentoy ke ba ki kile link ba ke community ma kibriu barok ki badan ha ke community am kiyo ya kata ka jingnya trelang da ka jingnya sengotu jingmod da ka jingnya tiplang te mentang ngan OIP lada klem ka community ngin le ka crypto kalong ka ba adu kata-kata te laong ba lada ngan hikai be directly pi kumno ba pi pin le trading kumno ba pin buy kumno ba pin sell am kalong ka basok henre wala danga ngal hikai pi la nang thik kumbanang manga yo le se pin kham tam ma pi ban yang aro kata ka jing tip jong pi Renga ngapat ngadang expect pi pin du nong la ne pin loss haka crypto trading namar bale ki briu baro ki bale ya ka trading ki le lingba ka community te maki ki la yo ya ka dor ka beret re manga ma pi ki bathet haden pat ngiyo ya ka dor ka ba he te na kata ka daw barabor ngi kham loss te don teng khat ngi yo nong khan der khan soi re lait nang ta ban ong banda yo bon te em ma te ka jing thumo jong ka community ka long hakata ka kom bangin wanra ya kata ka jing ya telilang bangin penmi hi no ya la ki jong ki coin na ka nari khasi jongi ken bamangi ki badan ha ka community ngi na so tho jing mut lang kum nong in ya contribute ya kata ka pisa kum nong in ya penmi yo coin re ban penmi yo coin lai ka long ka basok ken ma te menta ngan pen ELP ka we ka screen ka ba hakane ka por ngan pen ELP kita ki bro ki baton hakane ka community ma te menta ngan pen ELP khandiat kane une u grade 3 coin am ude u coin u bala daya don benta la ne sngotu jingmon leng ba ka community menta khnang ba phi pin shai ngan da zoom kane ma ngan da zoom kane pet ngangan OIP kini ki breu ki basdang nadu te address 5RK te address 5RK te hadu te address shoban poi utu address ba atem sho hadu banda poi te la ne utu batho ars pa new million am hadu to kapmon ute address ubakot hang te ude address ubadangi ya target da ka community ken tiki kita ki jing mentoy ki ba pila ban yo na ka community laong ba through community lane link ba ka community ngin trade iki coin ngin yo ba ha kita ki dor ki baret ha kita ki dor ki baret ba price nto ma te menta ude ubathit ning kong du yo san talikinot sau khan riu to ba ar san talikinot sau san we kom tar te ma ha du te uba ha po du to ba khat du uyo hado sau talikinot san lai san ken ma kini ki bri ki badan po ka community baro ki yo ba ya ka dor ka baret ken mentangan ainuk sakum uni uba thit ningkong do uni uthit ar pa nyo khondai dollar tenang ta uyo yu token hado kan no uyo hado nreu phu new million tenang ta utu bayo khat nreu million pat uthit kat no uthit tang new phu a dollar utei sis pa khandai pula uyo sau phu utei sis pa nreu phu uyo lai phu ma te menta kini ki la yo bon teli ki coin ken tenang ta ya kan ni ka baki ki thet leng ba ka community ki ong bangi thet naka taka level 1 lane naka dor ka baret te mentang ini ya leng ba kata level 2 pat ka level 2 pat kumte uba bathit hado sansel lani news pa sau dollar uyo tang khat ar million la de pin compare news pa sau bat ute ubat hit tang new pu aru pet new pu aru uyo adu 100 million
Namar boleh uyo adu kato namar uyo hakador kabaret tang nyo puar yo khan riu te mentala de pin compare de nyo spa sau uyo tang khat ar bale namar ba ute ulai kham yo no kador ka bahe te kat dang thit kat dang khlain ka jing thit am kap mut kador kala dang kiu pe hang to kala kiu la kiu do ar talikina te mentangan su ainuk saya ute ubriu bathit tang nyo puar uyo kat no nyo puar hakador nyo puar dolar hakador san talikinat sausan we te mentangan le ka kalkulator nyo puar dolar divided by 0.000 san talikinan sausan we te menta lada udina pat hakateka dor ke ba lada undina hakateka dor ke ba haka level 2 lada undina tang ha ini idor pen kan pen ip lada undina tang ha ini idor ar talikinan hakini idor ar talikinan iwe arsan lani iwe ar khandai kat no dolar unyo tangan ang ar talikinan iwe ar khandai lada undina ar talikinan iwe ar khandai te menta pe yang tu naka kat no naka ar pu new dollar un kamai kat no ar pho hajar san pa khandai pu new dollar ma katu ka dekat dollar katu ti new pu ar dollar lakum no ngan OIP ukamai penlun lakum no ngan suang bet new hajar dengan suang bet new hajar lani andru hajar san spa te menta lada ukamai hadu kate ulayo adu kat no te into khandai phui tingka te ula kamai hadu kat no ula kamai hadu adu khat pralak nyu phusau hajar kan khat pralak nyu phusau hajar upelut tangkat no ndrio hajar sanspa te kitu ki jing pen i ki batang khandian ngano ipi kat badang bon ka jing ethit ki breu kat takador kadang he pej kum gini ki top trader ka mut ki de ki breu ki bala kamai klik ka hento pej kum gini ki breu ki bala kamai ngan pen i pi ni ngan pen i tang ki bathet baret pen tu bathet ars pa ar pui dollar nang tau kamai hado ndriu pho ki kamun ndriu pho jar dengan suang bet san pho ar lak bala kamai upelut tangkat no ar pho jar tam ukamai hado san pho san lak kan begitu ki jing kamai ki banging yo lingba ka community kan te menta la ong ba hakane ka grup ka jongi kane kan ka de ka kam ka banging itmu te kum bangala ong i phila dangangan hi kai phi kumno ba pin trade kumno pin thiet kumno pin experience phila dan flat tip shu ma phi baninga rengan oi phi pin du nong bet nomor bale trade ye ki coin ki ba la pen mi ki breu ki la long kum ba ki la pen up lupa kan je phi yang tena kata ko jing thmu hi jong kan ka community ka long banging ni snok tilang bangin ni so thu jing mon bangin trade ye ki ni ki coin ki banging in pen mi bat nang ta ngan ong i phi kini ki breu baro ki bathit ling ba ka community am kan pen i phi ne kini ki breu baro ki ba thit leng ba ka community pe na du tu at chanengam kini ki breu ki ba thit da ka community kini ba kini baro kini ki breu kin num dan rai kalas marble kila yo ikador ka beret tilada na pedeng jonga bat jong pi ngi so tho dengan ong ip ka ching kamai ka bon kan tingini asno tilang dakane hi kalanti dakane kalat nang ne sikmat pangingin yo ka ching kamai te tangkane thrai perlok khublei sibon in sedang penmi pat iki video na ka bentai jong fi khublei sibon